Igri ka All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kesan li jana kimat bakongsan jong ka khubor. Ya ka Diwali la rakhi kelengkari nin kesni bat ki hedu nang yelam nyukari kila phai khmat kerpang sakatnat sipai dari ha kani jinglek men. Ka Election Commission jongkari India kala thung da ka high level committee ka banlek jurip benya halor ki jinglek bet ki kam election na Mizoram hadin ka jing simrai jong ka sunjuk ki seng bhalang ka Mizoram halor ka jingpun kriya kam yo principal secretary home jong ka jela. Bat ka tamasa ki clean ya ka balatim ka Amur Falcon Festival kelas sedang nin kesni ha ka Shillong tersu ka Bahari Boy District ha Meghalaya. Ki kubor ki babnya. Ya ka jing rakhi ka Diwali kabalong katamasa ki jing syai la rakhi ha kelengkari da kar komten rai ka be isong kun nin kesni. U menteri rang bakdo kari Narendra Modi ula rakhi ru ya kani kesni rengkat bagi sipai ka ITBP. Iba pahara ha harsel kabalong ka jaka ka bakundong tam ha Uttarakhand. Haba keren negeri kesini Modi ulang baka sarkar India kala shimi kesin jam ki babunjat kenang man penklan ya ketenat ya dari ha ka ba ula keren ru halor kesin jam ka bakila shim ban kenti ya ka bah ka miat jong sipai ki bela song that na ka kam ka ba kentup ya ka orop ni ka one rank one pension. Haba ai khublei ki sipai ka ni ka jing rakhi lek men Modi ulang baka jing IT ki jong ki halaka kam ha ki jaka ki ba kendong tam ha ki lum tha ka ai jing klan ya kari bar ka ai jing sengan ya ka lawai jong ki sispa arpusan klerngot ki dong India. Ka menteri ya dari jong sarkar India ka Nirmala Sitharaman henen kasi kala mahan ye ki sipai kari bakim di ban nget ye ka aka ka ba mi ha ka social media habai kran bat ki sipai ya da ki ba pahara silinter uput line of actual control ha Hayuliang ha ka jila Arunachal Pradesh ka menteri kala ajumut ye ki bakim di ban pensha skor ye ki khubor ki bakta persha ki sipai na ka Facebook bat na ka Twitter. Khasi Tharaman kala banjur halor ka thong jong sarkar ban penbiang ye ki atiar ka juk menta kum ki sulai AK47 ya baro ki sipai ki pahara ha kapon unong ai khubor jong ka All India Radio uyatu ba ka menteri ya dari kala sam ye ki jimbam thiang bat ki chocolate sa baro ki sipai ha ka jing rakhi ye ka Diwali. Ya ka Diwali la rakhiru ha keleng ki jela jong kathan stel mini ha ka baki menteri rang ba bat ki lat jong ki jela ka ni kathan ki la ai khublei ki pat ba halor ka ni ki jing rakhi ki pat ba ki la penhitanat ya la ki yi ki sam de ki jing shai ki baharu kom na ka liang katnat sipai jong ka Indian Army ru kala penlong ya ka border personal meeting BPM ban rakhi ya ka Diwali ha bomla nen ka sngi ha ka balai rakhi lang rengkat ba sipai ya dari ke China. Nakaliang kisipai India lalam kemat dau Colonel Prasenjit Kar kat banakaliang kisipai China lalam kemat dau Colonel Jiming kibalai rakhi yakni ketamasa da ka jingya khublei markaliang ha ka jingya snubha kabalong kadak jong ka jingya tei ya ka jingya dei hapren kisipai jong kini ki arri kiba apahara yala uput usam. Ka Election Commission jong kari India nin kasi kala pediang ya ka jing simrai jong ka NGO Coordination Committee jong Mizoram hadin ka jingi pli jungmut ka basani bat ka kunhun mi khmat na ka ECI ki khubor sarkar ki thu ba ka Election Commission kala raru banthong da ka kunhun ki officer ka ta ka high level committee ka ban lam khmat da Usudip Jain ubelong Deputy Election Commissioner sa Mizoram baniatai khambnya halor ka raj jong seng bhalang ka election sya ka dorbar thau an ka jila Mizoram kan long ha ka arpu pratrik mata ubanai ba ki vote anyo ha ka khatwei tarik jong no pra kani ka high level committee jong ka Election Commission jong ka India kan let Mizoram ha ka sito dia mata kata yo laban pen kenau ba ka NGO Coordination Committee jong ka Mizoram balalam khmat da ka Young Mizo Association kala pen pa persya halor ka jingwang kam yo principal secretary ka tanat ki kampo iyeng ka jela u lalnin mauya chongo bat kila dawa ban weng kam no ya chief electoral officer USB Shashank kani ka khubor kawan shapina ka All India Radio Shillong ka Deputy Commissioner Jogari Boy District ka kong RM Kurba anin kasi kala pli perda ya katamasa Amur Falcon ka ba ars nginter ha ka jingelang ka balalong ha ka madan yele ka jung kusnong tursu ka bahab ha mahoti constituency Jogari Boy District ya kami ka Amur Falcon Festival ka ba ars ngi lapenlong da ka Tursu Valley Wildlife Protection Society da ka jingtu ban ya da ya kini ki jatsim
ki bala tip ki amur falcon ki badai ki kling ki bejuan syakni ka jaka man la ka snem na syadu sya South Africa ha ubna risau ba ngai wing haba ajin kran ka ni sengi ka kong RM kurba kala kular ban simkhia lung ba ki sin jam ki bedan kam khnang ban ya dai ki ni ki chai sem na ka jing sha pnya bian na ka daw ba ki bor pnya district ki danjing tmu ban penlong ya ka ni ka than kum ka win ki jaka jungo kai ka ban kring ye ki nong wan jungo kai na kleng ha ka por ba ki ni ki sem ki wan buhai ha ka ni ka jaka UMBC kamaurang keneng uba penya sings imru ula banjur halo kejingdon kam jong kejing trelang da kejing kitli kenang banyada yaki amur falcon ka National Investigation Agency NIA kala file ka charge sheet persya ya samut kli no ka kunun NSNK hakmat ka yang bisar ka bakerpang jong ka NIA ha Shillong ha ka bayday ba kejing jara bor letu katulong kubor nin kesngi kani kumukot duma kalong halor kajing syara bor jong wimong tre ka Bharti Infra Projects Limited rengkat bagajing dawa pisa jubor ban pelat yu ya ka bala don kti de ki dikot jong ka NSNK ya uni bala syara bor kini ki runar kila pelat nyo yu ha ka khat atrik ubna jemang mata usnem hadien bakila yu e ka pisa arpusan lak tengka ka bakila dawa kum ka kuna ban pelat yu ya ka chat sheet halor kini kisan ngut kiri runar lapen pau baki dan kti ha ka bale iki bepun cak ki kambian ki bahap hapo ka kendon jong ka Unlawful Activities Prevention Act kat kandai span rupunyo bat ka Indian Penal Code ka office jong u District Medical and Health Officer jong ka West Khasi Hills rengkat ka jingi trelang baka Meghali AIDS Control Society bat ka blood bank jong ka Negrims hagasi ba ar kila rakhi ka National Voluntary Blood Donors Day ar hajar khat pra haki kerpong jong ka 4th MLP Battalion hakasnong sopian halor ka phang pedeng ka jingkmen ka long da ka banno senyang ya ka senam hakan kelimpung aisnam ka kong CB kenta ka belong ka Health Education Officer jong ka district kala banjur halor ki thong ki bakongsan jong ka ni kelimpung ya ka bala rakiru ha ka lengkari India bat kala ongru ba ka jingtumu jong ka ni ka program kalong ban besut ai ki jingmut jing perkhat ki pet ba bakin tip ya ka jinglong kongsan jong ka jing aisnam dala ka bon sobha hakani ka sngi la penlong ya ka jing sim snam na ki nang sim benta ki bala kloy ban no senyang mon sobha ya la ka snam hadin ka jing klat no jong we ni ki dukhat nang pathai kubor ubalong u photo journalist uba Walton Jerwalitan ya uba jukhat ye jubatan ki dukhat jong Shillong Press Club apo ka jing lam jong president uba David Light Plang nin ka singi la penlong ye ka jing lang solem ha Shillong Press Club bat ki la penlong ka jing sabjar ka bishi minute kum ka dak ka jing buram ya ka men sim ko bala klat no uba Walton Jerwalitan ula klat no ha ka sing ba ar jong kata yo haka yeng sa jong u halum balang nong thamai lau jin riu hadien ka jing pang ka bala bat ye u ka to ko nepor ha karta ka basan pu arsnem ula iya no shadin ye la ka kurim lambat laingut ki khun bat uba litan ula sedang ye ka kampathai kubor ha ki snem khat nai spa prapo kli hadien bu ula long unong ye seng ye ka seng jukinong rep ka Hill Farmers Union ha ka baula bat eka kam General Secretary ha ka takapor bat kani ka seng kadang yai biteng hadu kini kisi banyele na ka benta ka baha ka miat bat ki hok jong ki pat nong rep kat tu kani ka khubor lakot ka bala one shipi na ka All India Radio Shillong ha ka por pravajing ini so pat ka Daily Station na ka benta ki khubor ki banwan na ka